Away kakali kabadon ni registration number ML Not Santi New Pra Kendai R. Kabala suba bakadi kakali jong orang baksnong walengkat kabala Syaban haka jing tua ulum merngany haka janmit sing thoding ompat syamlala bansei. La subaru bahakate kakali kidan arngut bakentup i orang baksnong ka walengkat kabala hap syapuk riat naka jing Syaban haki mau bak mausan naka jing tua ulum merngany kabala jiah kapor kumbahan riu ne hinyu baji ai jong ka janmit sing thoding. Raya kane ompat syamlala ban pentikana namar haduk menta ompat syamlala bansei ya kane kakali. Halor kane na kalian ka HANM riwar mingi circle. Ka penrem jur ya kontraktor ya ubala tip kerteng buat tansing ubala pentre jubor ya ketika surok wala na kalian ka company kala maham lupa bakam long sengany bansna ya kane ka surok. La dekut lot surok barok. Oi. Ida kalian ginong ilam jongka riwar mingi circle ni penremjur ya uni u tensing ubala pentrei jubor ya kene ka surok haduk bala wanra ya ka jingyap breu bat ka jing mensau ya ki breu ginong yat nong yang nakale ka lenti syap hakane ka surok rengan pan lecha doki te ni pen pau ka jing sngau lem namta kini ki perdok prasnam jongi ki balangat hakane ka apot ki balangat hakane ki jingjia ka pasngusi ba hadu ba kiladu la ka jingim hakapor ka ba kidang yat lenti nakane ka surok ni sngawan pramjur yo ni tan sing ba u hi ba la saitla se ya ka company nomor yo sngaw ba ka company u kala mana lupa sebab u pentrei kene kala khang hendrei ulayat sakpat ya kene ka jing pentrei klam ka jing sutnyau namata ki brio ki bayat bayang na kane ka lenti namar kane ka jaka ka bala long ba i ma pha du kata-kata ka jing syong kenrong jong kiti ki mau ki ba hakane ka surok ta bala isir khai henrei lingba ka jing khwan mentoy yo lese kila yat sakpat ya kane ka jing pentrei ya kane ka surok hadu ba kalawara ya ka jing duai ya ki mensem ki pokordor jong ka jaj benreu jong i ngisngo ban peremjur bat ngidawa ba nakaliang jong uni tensing udai ban siu merdor ya kabai lutksan ya kini ki perodok prasnam jong i kibela ngat hagane ka jing ban jong kini ki mau ya ki ni ka kali hadu baklawan ra ya ka jing yap breu hadu bawara ya ka jing duai ya ka mensem ka pokordor ka jong ki ngisngau ba kum kini ki kinum jiasu nang ni khmat lingba ka jing khwan mentoy jong nu juno kalawra panban ya ka jing duai jo ki bensim ki bakordor ki bam tip ai ki ba yai lenti ki ba bapli ki bam don ka ru ka bensim ka ba ha jing bam tip ha ba jing yai lenti la ngat ai ha ne ka apot ba ki la duai la bensim ka bakordor ka jong ki lingba ka jing trei torti lingba ka jing le don bor ban tang ban mentoy simet kip khenchu ya ka yap ka im jong ki weiru te ngi sngobon premjur ya kum kini ki jing jia ba ki nang ni sakmat ki num jia shu ndrei lada ki don kinu jing trei ru ki de ban long ki ba pek ngor bat ki de ban long ki ba husiar namata ban perkhat namata ki ba jaj bayang kanang ban numura ke jing mensau bat numura ke jing snusi namata ki wei pat ki brio ki ba jaj bayang khap tam ha wei dei bat ki jing pentrei ya kinu ki surok